Arngot ki shijur kila bathat jubor iaka jingim daka ba no yap yala de haka we ka pung bari dok ha hanang ba West Giant Hills District. Kani ka jingja kala ja haka ar pukhandai terik ujiliu haka ba kini ki arngot ki suba iet samla ne pang jing iet kila no yap haka tei ka pung ki pulet kila yat ho ba kila yo jing tep hakapor kamba saw baje janmet ba arngot ki beriau urigat full susngi arpu saus nam nanang ba dukhu bat ka sampo bha pala arpu saus nam namud demai lom sala kila bathat jubor ya ka jingim haba ki pulet ki doket ya ka jingja lalap bakini ki arngot ki shijur ki alu samla bat pang jing iet baro arngot la ithu da ki bahayeng bat ka jing toket kala ya chakman